Hato pila juyo sngo ye ki khbor ki bakum kini sa hisin biang haka keteng ka jong uji supres lengba kani ke channel Kasi Gospel Media ngai khublei ban ngapriang subha ye pi baro shakne ka khbor ki blei bakhla na karyam kabej ar koren klanong ka basan ka khot ka bar pho ka bible ka pen kan mau yangi ki kersan bangilong kinok kitin sim na ka menta ukris lani ki ambassador jong ukris kaperthei ka ithu ya ki kenthei nong India jongi khamta me haba ki phong ya ka janku kasari ka baki ong ye ki kenthei khasi la ithu baki dei ki khasi tang na ka riam ka bej lani ka jangsem ka jang kersha bakumta tater rom kalano bakat ar ka khot ka bar ka bible ko ong kumni do wat penis rem rekat yaladi bat kani ka perthei ngide ban pengkelador yaladi ngide ban penthma ya karkom im karkom riam kom bej berkumta tater sosi ban ong baki khun kristan hakini kisngi kem shem lala ban penia pher yaladi bat kaperthei habaki le chekajing sang ki phong yi jen phong ki ba ki le cheki kam sobha kenmao bakariam kabej kede ban long kabadon akor Leviticus kalanom bakat khandai kadkhot ka ba pupra oblei umsha yangi bangin penmong ya kado lemni ban shondak kabumot ban tho tatu dan ki boong namar banga so I ya oblei nga tho ya ka keteng ga jong blei ka tatu harandang hakti ba kumta tater kay ka banga kwa ban ong lada pi I chisha ya oblei tho ya ka keteng ga jong blei hagad onut ga jong pi Genesis kalonong balai pesan kad khot kabasaw hakat testament kabarem la peni stream ya ki jingdeng soskor ki khadu ki jingdeng harandang bar kumta terter kum ki blei bakhla kata kadike e baka bible kakran bar haka kitab Hosea kalonong baar kad khot kabakhlai ya ki jingdeng peni tenat long ba kiladon ka jingso bat ka jing mani blei thau bat ka jing kletno ya oblei Isia kalonong balai ke dekat ke bakandrio hadu apusau ka bible ke thu ba oblei upun pau ya ka jing susi haba kibriu jong u ki pen itanat ya ladi syabat da ke jingdeng bebunjan klam don pat ya ka jing itanat ka jinglong ka akor bakenja mesim ngakwa ban ong biang seisin ba oblei umsha yangi bangin penmong ya kado haba ngideng so skor ngi penmong ya kado oblei umsha yangi bangin deng yikini gija jindeng bahar kom namar baki don benta ha kajing mani blei thau but oblei hi khot ki blei bakhla Exodus kalonong balai pulai ke dekat ke basau kadon kajing thu khana hangni shwa baki khun Israel ken po shakri jong jingkular balakula do oblei ban ayaki longba kilale sosi namar ba kadon kajing hikai hangni ka bible ko ong habaki sngo yakini ki khubur yaki eke boro omdon shu mano monoru badeng yala ki jingdeng jimpapau kalonom khanyo ko khot ka basau ya ka bangila deb bani please shapang kani ka balang bala phaidin na ka jing shisha ka bible ko ong ba la pendeng ya ka ka share bad umau bokodor bad ki paila ka balang ba phai na ka jing shisha to tip baki khon jom karo ki deng ya kini ki jingdeng baro yaki ba blei hi khot ki blei bakhla Ningkong Timothy kalonong baar kad khot ka bakhandai bat ka bishpo ayu pat ba ka testament ka bathmai ka don ban hikai oi labu jik mauru ningkong Petros kalonong balai kad khot ka balai bat ka basaw ublei ukwa ba ka jing pen ibha jongi ba ka de ban long omtang ka bashabar ka bathai nisnyu ka ba dengi jing nek share ba kumta tater ande ukwa ba ka jing pen ibha ka de ban long na ka donut ka bashapo Kai bo blei un kurkhu ya phi wei puwei na ka banta ka prom jong blei amen